Ka kubor kabla sapriang pajba hik social media. Ka bede bat urang ilekai baponam tam ha kaperthei kata Lionel Messi. Kat kum ki post ki bla sapriang pajba laya thu ba Lionel Messi ulano senyang hadu prapo jar euro ban Cristiano ni ki bla Shakhtar ha kajing pluk klau ka belajar ka Than Madrid Spain. Messi om tang ha ka football henreru ha ka jarap ki breu ki ba syam jing haki snem ki bala lejno Messi ula judan benta haki babon ki kam jira pajba lingba ka jira pisa lembat ro ka Lionel Messi Foundation bat ki we ki program jira ka jing pluk klau ka de ka we ni jing ja ka basir khaitam haba ka ding ha klau kala porsten om tang ki ding bat ki klau ki bala julor ki jing breu ki jingri bat ki mesim jo ki pajba ro kla syak ta jor bun kilong ying ki hapan mino nalaki jong ki ying ki sem kat baki nong penlip ding ki trishitom ban penduk ya kading bat ban pelaj em ya ki breu ki badon na pedeng kacing ma hakum kane kapor kacing rap pisa na ki breu ki badon kabor kala ban long kacing kerku ke bakrau kane kapisah kala ban lej syaki kam jiarap kum kabam ka ka jaga sa sipor kacing ada ki kena bat kacing rap ban tebiang ya ki snong ki bala julor balai kane ka khubor ka sapriang state pha kadau kalong bo Messi udon sibun kino eat football hakeleng ka perthei lada don kano ka khubor sapang jong u khamtam habai dei bar kacing rap pajba ka ju sapriang state pha ha social media haki benta ki babon jong kacing em jong u Messi jukwa ban penpau pajba ya parok ki kam jingarap ba ulale bon ne ki kam jingarap jong ki mi pau tang haden bakilat pathai khubor ne ki seng jingarap kila penpau iki kane kalong kadau bagi pajba ki ju ai jingaro ya ki jinglong surit mesim jong u kane ka jingarap jong u syakite kila non kan long sisa ka khubor ka bapen kemen ki pajba om tang namar ka pisa henry namar ka jing ai mesim iki wero baki nyarap iki badon kam hagi por ba ka jing no senyang ka ba prapo jariro kam de tang ka jira pisa ka long ro kadak jong ka jing jiki breu ki ba syam jing hagi por ba ka jing pluk klau ka ja bon kilong ying kidu lagi jong ki ying gisam ki mar ki mata bat ki mesim jong ki keladap da ka jing sosi ka jirap ha ka bakum kane kapor ka ai ka jing kermen ki bakim long marwai ka jing pluk klau Spain kala penlong ya ki bor penyaj bat kinong pelip ding ban trishitom mir lapat sngi kinong tre ki bu ila ka jong ka jing em hapdeng ka jing ma ban pelaj em ya ki pajba ban tela kam ka ding ka ba porsten kane ka de ka kam ka ba henry kalong pat ka badon kam tam kiru eat football kila airo ka jing kentho social media don ki ba ai jingaro Messi Lionel Messi uju pau pun sen ki kam jingara pajba haki snem ki bala leidro lingba ka Lionel Messi Foundation laju Cristiano ki kena ka pule puthi bat ki kam ka koi ka khia habon telikiri kumta kane ka khubor kanong sakawi pat ka jingarap ka bapen ka mesim jong ka jingarap jung u ya ki wi pat ki ba syam jing kumta lingba kane ka khubor kanong sakawi pat ka jingarap ka bapen ka mesim jong ka jingarap jung u syaki wi pat ki ba syam lanon kawe ka bangila banang na kane ka khubor kalong ba ka jingarap kam de ban ap tang ni ki breu ki barispa wat ladang ila panyarap da kabarin ka jingarap jungi kalaban penkelai ka jing em jong we pan ka jing telih ka por jong ka jing kalong ka bor ka bakrau tam hapadeng ki por ki bama namar kata kum kinong age football ngide masuk men habayo kinong ilekai ki ba penon kam milakanam bat ka jing yo jong ki panle ki kam ki ba mentoy na ka benta ka imlang salang